Yoro Trai ngepeng Sophi Phiba ro shakani kawei pat ke episode jong home session. Hakani kasi ngin wan ra shapi kani ke episode kum kiwei pat ke episode. Henry kani ke episode ngin wan shakmat jong ban ai ngo yu. Nam ta ke kabo ulale ke jem ke jong ikong Susan. Ya kata ke jingja ka belajar pahelgam ke bangi baro ngilayo so ban ngila tip ya kata ke jingja. Ban ngalak ban ong ba kum kasam kendai phui ko ong kum ni. Uta ubasang ke jakari jong ubah klik tam unyo ne po ke jingka jong budon bor baro. Ong spang trai ulong ke jakari jong pat ka kut jong Blei ubang asyanya. Un pelatnya me ne ke sang hoya jong nong riam pat na ke jingap klam ba pen sneo. Un tap me de like snare ba po kitab nyang ki jong menyori elade. Ke jing shisha jong kolong ke ste pat ka teba. Ngala ba ba kani kasam kala pendep shisha ke jem ke jong ya kani kasam kendai puai la pendep shisha ke jem ke jong ikong Susan ba kita kinong shun shisha kila awan bat ki shang khawya jong unong riam kila awan banyale kila awan nadin jong Henry utrai ulong shisha Blei ubaya dai bat kum ba khtin ke jong ko ong ba untap ye med la kisner ba po kitab nyang ke jong menyori elade kumta shisha ulaya dai ikong Susan hakani ke jingja ke jong barok kawei ngano kamdi tang kasam kindai phui shisha bla pendap ke jem ke jong hendai ngala amano ba kasam ar hulai ro kala pendap ke jem ke jong utrai ong bo unlong unong ap lang berat jong nganom kerdo pentia nga hiki jaka plang bajirngam uyalam yang harut ki ki bajai jai upen pai pat ya ke mensiam jonga uyalam yang hakilenti ke hok na ke benta ke kerteng ke jong kini kisam ar pulai bat sam kendai pui nio bala pendap shisha ha ke jem ke jong bat ngamla banom bagri tang ha ke jem ke jong henre ya pi ki bapet le si pi pla ya limba kita ki jing le kita ki bawan kita ki jing riam ki jong unong shun ki la wan ha ke jem ke jong pi Henry utrai ulong shisha utau Blei ubaya dai pi ulong utau Blei ubatap ya pi de like snare bah po kitab nyang ke jong pinyori ela di shisha ula along utau Blei ha ke jim ke jong pi ai bingin wan ha kini kasi ban ai ngo yu ai bingin wan ha kini kasi ban ya ro eksteng ke jong ban mani eksteng ke jong tang ban mani ban ya ro Henry ban wan ro shu bat kata ke jing duai ke jong ibrong trai ngi ai ngo eme tang ke bangi pan Henry ngin ai ngo yu shisha kini kasi ngakwa pi ban stok tilang bat ngi ha kini kasi ban ya ro ban mani ban duai ban ai ngo shisha yu trai ke ba la le ha jem ke jong hi paro Namaru Jisu ngalong kumni Namaru Jisu don jingkyrmen Namaru Jisu ngayeng hangni Namaru Jisu ngayo jingkyrmen Namaru Jisu ngalong kumni Namaru Jisu jingkyrmen namaru Jisu ngayeng hangni namaru Jisu ngayo jingkyrmen namaru Jisu ngalong kumni namaru Jisu don jingkyrmen namaru Jisu ngayeng hangni namaru Jisu ngayo jingkyrmen namaru Jisu ngalong kumni namaru Jisu don jingkyrmen namaru Jisu ngayeng hangni namaru Jisu ngayo yakan Steborn ki jingduna Steborn ki jingbaka Henry me
Come crown ya kine jingmane who Blei miwan kanang na beneng shani sha Bantei jingkyrkhu jingiaroh nama Come crown ya kine jingmane who Blei miwan kanang na beneng shani sha Bantei jingkyrkhu jingiaroh nama Trai chịu thôi cái chừng na cái chừng Trai chịu thôi cái chừng bakla cái chừng Habagiwan Banbha Bankala cái bumut shisha umap yang Kasnam jong Jisu Kambah yang Jisu hi usngobang Banbha yang Ya kabangi yo man syakri ulawan om ban penram yang ulawan ban penem yang ong ketien cái chừng Blei Utau banget hau Ulalat na kajing penrem, ulayo ya kajing im kapam jikat. Yang ngau Blei ngiang akan kajing kamde de kajing le kajongi, kamde de kajing la kajongi. Henry kadai, de kajing le jong ubaro kan. Nginyaroh gitu kajing roar kapong thank you Jesus. Akan kajang mit kabamenta, kamde de kaei bangi le bangi Henry kaei kapong Trai le. Thank you Jesus. It's all because of your mercy. It's all because of you. It's all because of your spirit that I can come to you. It's not because of what I've done, not even one. Lord, I come to you. It's all because of you. It's all because of your spirit that I can come to you. It's not because of what I've done, not even one. Lord, I come to you. Yes, Lord, we owe to you. Say thank you. Jesus, for all you've done. Thank you. We just want to thank you. Oh, Lord, I owe to you. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, for all.
your mercy. It's all because of your mercy. It's all because of you. It's all because of your spirit that I can come to you. It's not because of what I've done, and not even one. Lord, I come to you. Lord, thank you, Thank you, thank you. thank Thank you, Jesus. you, Jesus, for all you've done. We just want to give you thanks, Lord. Oh, thank you, Jesus. I owe to you. So sing it right, man. Hallelujah. Thank you, Thank you, Jesus. Thank you, Lord. thank you, Jesus, for all you've done. Oh, thank you. We just want to thank you. Thank you, Lord. I owe to you. Lord, I owe to you. Lord, I owe to blessed be the name of the Lord. He is worthy to be praised and adored. So we lift up holy hands in one accord, singing, blessed be the name, blessed be the name, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Blessed be the name. He is worthy to be praised and adored. So we lift up holy hands in one accord, singing, blessed be the name, blessed be the name, blessed be the name of the Lord. Sa Spanya, sa punyo ka ang tiro yu Trai. Nabagalong ka babhaban ruay ka jingro yu Blei jongi. Nabagalong ka ba sultanat, bat ka ba yaro kalong ka ba itanat. Trai jongi yu sngop habang yaro ay tinggal jongi. Kanotam da kibri kiro yang iringi sultanat. Kanotam Blei le. Ubani hok ban yo ay ka jingro. Kadang iban syiro ba yu Trai. Ban syiro, ban mani, ban penkraw, ban syuaingu ban. Yo ike baro. Hallelujah. Hallelujah. Oh, blessed be the name of the Lord. He is worthy to be praised and adored. So we lift up holy hands in one accord, singing, blessed be the name, blessed be the name, blessed be the name of the Lord. Si Siya Trai juga, kamdan kiki ke pamlabo Trai, kamdan kiki ke pamlabo Trai. Ong agi Jeremiah, lai pu arar punya ong along Trai Halor ke dok barok, hatodan ke pamlabo nga. Kano ke Jingsngewnguh, kano ke Jingsngewnguh kata kemen sim. Banyak snow yang kita kintien bat bantip bangidon yu Blei yu bala baro. Abang ipang deh mau bapen kia, abang ijenjar deh mau bapelat yang inang ta. Abang idon hakata jaga ka baetan, udah mau bapelat yang iru nang ta. Ngalong Trai yu Blei Halor ka dok baro. Hatu don ka pamla abat nga. Jingsngewnguh pelat bungi syekri yu Blei yu bala. Nadong sedong.
na dong shadong wa wat ki kuslai na gadonot jang pi lam ne wat ship ting amar ngalong utrai u Blei u bala baro amdan ki ka bamla utrai amdan kabamla baru Blei jongi amdan kabamla baru Blei jongi amdan kabamla baru Blei jongi Kalong kaba tan kata kaba wong Jisu yo ruspa banrung gi ma ki beneng wong ka kamsuk ya ka ut banrung no thliu thrnia ban yo ruspa gi ma ki beneng gi sinran gi ong ta bala ku Jisu ong ka bamla baru brio ki long ki bala baru Blei terang ide syakri u Blei bala gi so komen plat ne ke janmi ya ka bagin yaro bangin penkraw ya ka kerteng ke jom Blei u bala nyai mo ge ke mo Blei u le bagi ge baro ka ba udan do mele kat kom ka tien ke jingkular ke jamu oh si shangin rai ngin mane u Trai a jing ke jingale ke jim ke jongi ke jingin do ke jing shem ke jongi ngin mane u Trai ngin shumane be yo hallelujah Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. blessed be the name of the Lord the most high Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the
into it, and they are saved. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, and they are saved. Long like a crooked thing will try. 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 Will try Jisu. Long like a crooked thing will try. Long like a crooked thing will try. Long like a crooked thing will try. Will try Jisu. Cái quan trọng các good thing will try Lord. Các good basket. Kiba hokin pedri shaka back in your air. Good thing will try Lord. Các good basket. Kiba hokin pedri shaka back in your air. Lumber like a crooked thing will try. Lumber like a crooked thing will try. Lumber like a crooked thing will try. Will try Jisu. Lumber like a crooked thing will try. Lumber like a crooked thing will try. Lumber like a crooked thing will try. Will try Jisu. Jingiaroh, ya utrai. Jingiaroh, ya utrai. Ingin kencang lagi Kiba ring men sim jingiaroh ya utrai. The kitchen right to my jingiaroh ya utrai. Miragi klingen of the buram utrai. Ikaburam baro togin ya utrai. Jingiaroh baro jingiaroh ya utrai. Jingiaroh ya utrai. Ingin pencam lagi sejiwa. Jingiaroh ya utrai. Jingiaroh ya utrai. Ingin pencam lagi sejiwa. Bakrabot tam they will try you play. Bakrabot they mau. Bakrabot tam they will try you play. Bakrabot they mau. Kentiu kalama jingiaroh ngeit. Shall sing jongi. Bakrabot tam they will try you play. Bakrabot they mau. Bakrabot tam they will try you play. Bakrabot they mau. Bakrabot tam they will try you play. Bakrabot they mau. Kentiu kalama jingiaroh ngeit. Shall sing jongi. Bakrabot tam they will try you play. Bakrabot they mau. They will try. Keep trying. Jisu, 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 Jisu. Oh, they will try. Right up, hallelujah. Get on with it. Try on one cry. Hallelujah. Try on one cry. Hallelujah. Try on one cry. Hallelujah. Shisha, try on one cry. Hallelujah. Bagi kau siu kingdom, utile on la. They will try. They will try. Bagi kau siu kingdom, utile on la. They will try. Say it. Hallelujah. Try on one cry. Hallelujah. Shisha, try on one cry. Hallelujah. Try on one cry. Hallelujah. Try on one cry. Hallelujah. Bagi kau siu kingdom, utile on la. They will try. They will try. Bagi kau siu kingdom.
try to play. Bakrabo de mahu. Bakrabo tam they try to play. Bakrabo de mahu. Ketil kalama jingiaroh na. Shaun sim jongi. Bakrabo tam they try to play. Bakrabo de mahu. Jisu, Jisu, iyo yaka jingkyrmen. Hakateng Jisu, hakateng Jisu. Sunita Bantei. Jingsngewnguh hakateng Jisu. Phiba laban jingkyrmen. Hakateng Jisu, Jisu, iyo yaka jingkyrmen. Hakateng Jisu, hakateng Jisu. Iyo yaka jingkyrmen. Hakateng Jisu, hakateng Jisu. Sunita Bantei. Jingsngewnguh hakateng Jisu. Phiba laban jingkyrmen. Hakateng Jisu, Jisu. Iyo yaka jingkyrmen. Jisu, hakateng Jisu, iyo yaka jingkyrmen. Hakateng Jisu, hakateng Jisu. Sunita Bantei. Jingsngewnguh hakateng Jisu. Phiba laban jingkyrmen. Hakateng Jisu, Jisu, iyo yaka jingkyrmen. Hakateng Jisu, Jisu, Phiba laban jingkyrmen. Hakateng Jisu, Jisu, iyo yaka jingkyrmen. Iyo yaka jingkyrmen. Iyo yaka jingkyrmen. Iyo yaka jingkyrmen. Hallelujah! Praise the Lord, amen. Iyo yaka jingkyrmen mundur saya. Tangga perthei kat ni haban rai sa beneng dia. Tegede ke tahu Trai ulang ke jingsai. Bengangu you Blei. Bengina dua na perthei ngi dan mentah. Ben syakri you Blei. Ubalong Trai ki Trai usim ke sim. I syakri you nabam cukut sabam cukut bangini ai syakri you. Sabam cukut amen. Tangi tangi syakri mentah kini you mentah. Bom dan kam mentah Trai bakhatir ngam dan kam fi. Tegede kita ai bangin syakri you Trai no ne ke perthei. Ngin mani you na do ne ke perthei ki bri ki ong ba. Leu nya tem yarwa kan ni ong da poisa beneng la shain le am do ta shong. Em dei haban rai ban tem teladang ni million lupa na do nang ni da poisa beneng yo sakale. Sakale. Bila you gini ni. Dadeng ta ngait bu Trai unum sya yangi ladang ni long kum ta bangin sa lengo. Ringi haban long kadai kita na do na perthei ngi haban million. Kadai ngin syakri ngin mani you Trai. Na do na perthei bangin ro ikarteng ju. Amen. It's all because of your mercy. It's all because of you. It's all because of your spirit that I can come to you. It's not because of what I've done, not even one. Lord, I come to you. It's all because of your mercy. It's all because of you. It's all because of your spirit that I can come to you. It's not because of what I've done, not even one. Lord, I come to you. So say thank you, Lord.
Bantei shapang ki jingle jongmin kilong kiba pella ngasa kia jingle jongmin ngayo iki Kambah kuno ngalong bat mentang ngalong kata kaba pella milong Blei bamjukala mensyuahadu na Bantei shapang ki jingle jongmin kilong kiba pella ngasa kia jingle jongmin ngayo iki Kambah kuno ngalong mentang ngalong kata kaba pella Trai ngeit hami milong Blei joki Kambah Trai ngeit hami mila Banbha dan Jingsngewnguh sejan jong mi Banbha bansha kriami ngenong Trai ngeit oh Trai ngeit hami milong Blei joki Kambah Trai ngeit hami mila Banbha dan Jingsngewnguh sejan jong mi Banbha bansha kriami om done ei kabak nabat mi hadran nadayu baya mi pen saka ei padang sa mi om dei tam jinget kata alatin on
Shakriami. You know, so she said, trying it. Oh, trying it. Hami nilong who Blei jong Kiba. Trying it. Hami nila manhugala. Ngayo iba. Jingsngewnguh shi chan jong mi Banbha. Ban Shakriami. Nama Trai. Om done ay kaba lapan ni ha Trai. Nadayo baya mi pen sa kaipat si om day tang jingkyrmen. Kalam daan natin wan aya kita. Try again hami. Try again hami. Ngeit nisungan. Try again hami. Oh, try again hami. Oh, try again hami. Try again Nga sunat gagantin mani mo aba kawan kamno. To siya Banbha kata mo gidon gigantin kibaong. Kibaong Lord save me. Try pen yang kata ka digijing duai. Ne thank you Lord for saving me. Kata ka dig praise. Aingo ime try ba me pen yang kata ka dig praise. Say long try nga aingo ya kaei ka ba me long. Kata ka dig worship. Try nga aingo kaei ka ba me long. Kata ka dig worship. Balik ka continue worship ning kong la siyem na ka Genesis kalong ba arpo ar ka khot basan. Ya ka bala penan kam da u Abraham. Abraham udah ibu iya so Blei bar ada nang tahu Blei lah kyrkhu yo kon so baru kam iya yo tahu kon baru Blei on abi yang tu ya ile nak silum muraya ya pada nang tahu Trai hab ai no ini kon ke jingkyrmen but ngasngu tanat ban berkat ya kata mulai alam ru kita kena Trai ke jong alam ru baru isak lah ya entah ndalapo yang tahu ong itu isam la song nok piang ni mangabu ni kona nginya kish shalom ngilaj mani Blei ndaladap ngisiwan pai kile ayo kita lalu ngok jingkyrmen shalom li mani kum lum dan jingkyrmen dan mlele ta latip ngilaj isting ngisiwan pai padang tahu pak ba ayo isak ikat gading Phiba ila dia ura ikat tari bagading ong ya nginya kio ndalapo isatay isak ru lengo upa sino to jingkyrmen mlele me Blei spendap to te no ekti jong me mo te ekti Trai la blindfold uru ngasih berkat pa yo isak ulong hagadur jong Jisu te lada dei kum kena mentam ni kupatemen le yo kum ne mut peniap yang ane lasim ta kata ding ni nang ta Trai ding lengkot la bom kala Trai yau kupa jong namar bau di waklan de udi samla kupa la temen unjendele persya Henry ulong ru ubak ngo sya la ka sya le to pa pendung no yang ngaruh le ani Jingsngewnguh sang sat tapi mo Abraham rusim tagatari mo dung si syabet ngitip ik baja bonut ban IT ban sacrifice kata ka worship ta ban IT no ya kata ka bau it ya kata ka worship bagay kata habang imani Blei kam desyo ka jongi ngi no kata ki it kanang bo nginyo ban mani Blei bading tanga snow na marbu Abraham ule gani bo Blei udah snow it pala di Abraham do kata udah kyrkhu put di Abraham udah kyrkhu sisa ada ka kyrkhu oh ne udah nong mani sisa tagade kata ka jingmane kam de tang kata ka jingrai ka jingiaroh ka sherwai ni kam de na ka jingmane sisa ka de kata ka bangi aino ya kata ka bangi it na ka bantau Blei pada nang tahu Trai
Itip ya ke story ubo itu lang lengo umi lagi itu belang rum te umi kami ing to marswai kata am dan belang isti shalom mi itu lang somo anang to wa sepenyap to kisewan hiar na taulum but udah bless Blei ya Abraham bar yo Ishak belada dai menta kham ngait bo Abraham kham ruspa lada join lang Adani Ambani ne Elon Musk dan kham ruspa Abraham Blei namar budai unang mani Tangay ang nagajanmit bangimani Trai kada kata Trai ong nga best flat di kiberio ngan kyrkhu iki tagad tangangay bangimani Trai Blei on kyrkhu yangi amen ngas nga Blei kyrkhu ino tang yagita kibamani in spirit and in truth maru Blei wat yagabakum kita ban mani Blei long mensiam bagi kita kiba mani ukin mani aga mensim pat aga basisya Uay bakum mami Trai Trai hagatan mo Uay bakum mami Trai Hamdan. Way bakum Trai. Hamdan. Hallelujah. Ula pengam, ula pencah. Ya baro kita ken. Kibala ketong Israel. Upen jaklep si klep mat. Hagadur yau besar. Upen jaklep ya kita ki betong. Kibalong ginong syun. Trai wong i Egypt kom fi even im isho. Kalau kom jo ege jingkyrmen jong
ya kita ki Egypt ki bagi man laga ski ki nong shon ki pot chingdom ki pot paman ki bawan na kamon na gadiang ki bawan na din na kmat ki bawan na kanon na galenti ki wan na kawei galenti na ki haban pet yap ki nyot li lenti pala na kim pet yap ro ki ngam jalop ken ha ka bor de jong Blei. Hallelujah. Utrai khot yagi bagi ni shakri, utrai khot yagi bagi ni mane, utrai khot yagi bagi ni yaro ya ka kertengkel jong. Tanggat tarabi yang ini ki nong shon baro ki ngam jalop. Ngini ibai bagi ta ki bawan manilek persya lagi. Kin wan aku gelenti ko mong try ang kin pet yap nginyo teli gelenti. Ni tip ya kata bom dan ke bala manilek persya. Dan ngi don ka liang ke ju wala manilek persya ingi. Oh ang ketin ke jong Blei jing bang gila ban wan ban kia ka mak kan kia bai namang ngi don no ban kia. Haba ka men sim ka bang haba ka jing mot jungi ka tha ka bang ke sitong ka kuslai. Haba ngi don try u no ban kia. Kenono ke jingpang hake jingmut ka mensim ke jungi utrai kia wah ngi ya kata donot ka batmai ya kata mensim ka batmai ya kata bor ka batmai gen hallelujah ya ka bagi la ke malong ki bakia hake jingmut ke jungi haba ke jingmut ka pang ka do ka pang ka metro ka kala jingpang ngeit haba ngi don utrai upai ka ktino ben kia ngi hallelujah tadai tangin mani bagi jingiaroh utrai jingkyrkhu ka kerteng ka jung utrai. Hallelujah. One man I know him go Trai. You one man I shame. I just want to give you all the glory. I just want to give you all the praise. I just want to give you all the glory. I just want to give you all the praise. And I just want to thank you for your mercy. And I just want to thank you for your grace. Go and I will try. No one but I shall make a murambaro. No one but I shall make a jingiaroh. No one but I know you made a merging easy. No one but I know the merging Lang rot babha ne bendap ki ching don kam melong bapela melong ukba jonga nong ap lang rot babha ne bendap ki ching don kam melong bapela. You are my father, you are my shepherd, you meet my every need, so faithful you are. You are my father, you are my shepherd, you meet my every need, so faithful you are. Jehovah Jireh, God my provider, Jehovah Rapha, my healer. Jehovah Jireh, God my provider, Jehovah Rapha, my healer. Jehovah Jireh, Blei no better. Jehovah Rapha, no better. Jehovah Jireh, Blei no better. Jehovah Rapha, no better. When I shall make a boom, you and I
kaburam shime try. No one but I shall make a jingiaroh. Ni wan ban ai ngo. No one but I know you made a man jingi. No one but I know the man No one but I shall make a buramba. No one but I shall make a jingiaroh. No one but I know you made a man jingi. No one but I know the man jingi. Mera mukpa jonga nong haklang ron papa. Mifin taki jing don kap belong papela. Mera mukpa jonga nong haklang ron papa. Mifin taki jing don kap belong papela. Jehovah Jireh, Blei unong benda. Jehovah Rapha, unong bengkia. Jehovah Jireh, Blei unong benda. Jehovah Rapha, unong bengkia. Unong ben kia. Unong ben kia. Nong ben dap jonga. Jehovah Jireh. Blei unong ben dap. Jehovah Rapha. Nong ben kia. Jehovah Jireh. Blei unong ben dap. Jehovah Rapha. Nong ben kia. Ai ngồi yêu Trai, cắt bangi dang ya duai, cắt bangi dang ya skap eketian ke jong Blei, cắt bangi dang ya praise and worship mo. Kalau don kini ke jing kwa ke banga kwa bangan ong epi ke yang ke sem ki kon ki ti jong abro ki bahayang basem. Ha kapor banga don ha po Pahalgam ngalah ken mau bet ye ke sam arpulai kabangi ong la pendep hangamo kumbangi tep ha ka Bible ru ka tho. The end time will come when everything which is written in the holy book will be finished. Kin sa pendep ka e ka tien ka jong Blei kin sa pendep. Te habanga wan pai habanga ngapuli ka Bible nga syempat day tang ka sam arpulai ka bala pendep hanga renga so baka Psalm 46 saya puli nga justunat ban puli da ka pareng dengan puli da ka pareng hang ni. Psalm 46 says, God is our refuge and strength, an ever-present help in trouble, which I was going through in Pahalgam. So this is what I'm trying to tell you. Therefore, we will not fear, though the earth give way and the mountains fall into the heart of the sea. Through its waters roar and foam, and the mountains quake with the surging. There is a river whose streams made glad the city of God, the holy place where the Most High dwells. God is within her. God was within me. She will not fall. God will help her. At break of day, nations are in uproar. Kingdoms fall. He lifts his voice. The earth melts. The Lord God Almighty is with us. The God of Jacob is our fortress. Come and see what the Lord has done. Nations uproars against nation. After what has happened, India started a war with Pakistan. Ti kani nga so kaya habha habanga puli kani ka Bible nga so kani ka verse ru kala pendep hanga. Psalm 46 has been completed in me. Come and see what the Lord has done, the desolation he has brought on the earth. This did not only shake India and Pakistan. Kani ka jingja kala panki ya ka prathei barok away. He makes what sees to the end of the earth.
He breaks the bow and shatters the spear. He burns the shields with fire. He says, "Be still and know that I am God." Take a nigga verse nga so kaya hab because at that moment berok ngila ikluma la ajan kalade ka World War mo kila long World War III has started, but God said, "Be still and know that I am God. I will be exalted among the nations. I will be exalted in the earth. The Lord Almighty is with us. The God of Jacob is our fortress." So Psalm 46 is also something that has been completed in me, I feel. And every night nowadays that I pray, to be honest, I wake up, God wakes me up around 3:30 in the morning. And every time I wake up, God tells me, "Susan, pray, the time is very near." Ting akan tu ya Phiba ro khot na markani kamde da ka jingkhot jonga re ka jing pen kendit jong Blei ba un pen kersiu thia nga ya thu ya imi ngong jan man ka por men ta lai biji lai steng aju kendit nga shime ka Bible nga duai na markata de ka e ka bawan hanga ben ong ka por kala jan. The time is very near ngi happen kre ela de bengin ben pen kre ya ka jingwan ka jong Trai. So we have to divert ourselves to sacrifice, to commit ourselves to praise, worship God, to seek God more than we seek the worldly pleasure. Kala ade ka poringi bangin pai pat sha Blei bangin pet kumno bangin pen kre ya kan ka por ka Blei ulabo mambar bangi tep kat ba ka kitab ka lanang pendep ki ka Bible kala thok ngi yo I mo ha ka book of Revelation ki bon ki lanang ja ki calamities ki floods ki earthquake. It's happening all around. Take a Psalm 46 ro. This is what God is within her. I felt that He was within me at that time. I will not fall. I did not fall. I've come back to testify the goodness of God, the grace of God. I am here standing in front of you is because the grace of God was there with me, is there with me, and I know He shall be with me. He'll exalt me so that I can testify His holy name. As I stand here today to testify, you have seen my testimony. I have testified, and grace be to God, mercy be to God, praise be to God. Ngawan manay siyami kaburambaro, ngawan manay siyami kajingiaroh, ngawan manay guyamin amarjingi sente, ngawan manay gu namar kajing nong ablang brod mi pendak ki ching don kam mi long bapela mi long ba jongan nong ablang brod mi pendak ki ching don kam mi long bapela. Jehovah Jireh, Jehovah Jireh, Blei unong Jehovah Rapha, unong benkia. Jehovah Jireh, Jehovah Jireh, Blei unong benda. Jehovah Rapha, unong benkia. Ngeit skhem pila yo ma jingkyrkhu bat pila snok tilang bat ni hakani ka jingrai jingiaroh bat jingmane. But let's say pihak yang bagi kita ki jing ke jam ke jam pi ki jing ke jam ke jam pi ke jing pang ni ke bawan ban ya le pi ngadwai bat ngeit ya kan kawei bu Trai ulong unong ablang berat ujang pi but penom kerdu ke ba pi le uong ru ba utap ya pi lagi snare ba po kitab yang ke jang penyore elade but nga kumpamenengi hakapol bingi sedang ni ong ba kani kasam ka pendap ha kerjam ke jong I pangangai bai kini kisam kan pendap ha kerjam ke jong piru Blei ke jingsuk ndon ka lang bat Phiba ro Trai nang kyrkhu ya pi